Kun Nyautrep National Awakening Movement Hakajingalam Oba Thomas Pasa Lepat Shiti Chau Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Shillong Hakabai Day bat ka Assam bat ka Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rule ka Khanais pa Sanphui Hajin ka Jingpen Chai pat ba Jongka HEDC halor ka Jingpen Kala ya ka Assam bat ka Meghalaya ne ka Constitution of District Council Rule ka Khanais pa Sanphui kumba ka seng kalap dep man ai da ka jingtho nadu upanai yayong ajar afsan hadu ulber aja apunrio shaka office jong UCM kumta na kalyang ka KHDC lengba ki jing pintip pat ba kal ong ban kan omdan ka jing pengkala tangka AD rules ka ba shispa pra ndai kandan ka jing thau ya ka special committee ban wanra jing pengkala yang baro ka wei ka AD rules ka ban kinthop lang ru ya ka para ne ka khot ka ba shispa arpra Ap kamane bani kenduk ya ICM ke HDC hendring kibun ba ki bawan apply trading license ki upline te si dang bun kam te nakalian ka jongi ni la shuai biang ka we ka si ka kane ka dei haju lo ka mat ka tu ka idiru kane ka jinwan ka jongi ka dei halo hading ka jik pensyai ne kalian ka district council ha ka ba ne ka district council kala pentip lemba kila patai khubor ha ka ba kala ong ba kan om don re ka jing penkala ya ke ID rule 128 Henry Kandon ka jing penkala ya ke ID rule barok kawai kamamut baka district council kan tahu ya komiti ban penkala ya ke ID rule barok kawai om ban pej binia ya kan ka ID rule ke basis pa akupra di nak kalian ka jongi ngi song thu sai kedar ba ka ID rule Constitution of District Council Rule 1951 kadon arspa arhusan slah kiran shispa anre punyau tuli ki paragraf but klem de kenya ki sub paragraf ki bodan haneka idiru banakal yang jongi ngila tho lama kan sisi balesi ladangi ong bangin penkala ya ka idirul baro kawai kandai ka proses kan ban simpor ba but let's say kan penjenjar pada ya bangin yo ban wanra ya ka immediate amendment ha ka bade bat keneka idirul ka shispa arufra hoy nakal yang jongi ngimlen ba kidan pun kini ki jingduna ki idirul but let's see kita kiwai ki jingduna ki bangi haban penbait kadang la panap hendain hakliang nakaliang jongi kapat don kam kirki menta bangin penkala kumbangila dawa na do arja khatsap kadai ban penkala no mardot choi ki ya ka idirul ka basis pa arhu phra kabadai ka subject ine ka benta ka batai sa phang utau briu ba don ni ka hok ban thabut bat ka ban ni khunru ya collection MDC nakaliang jong ka district council hakini ki kinet sni kila pentip bro ba hau arja khat phra hakaba iba PNCM ilang kung CM juga district council ila wanra ya kata ban amen ya ke idirul borok kawai bat katung ka jing batai jong ka ke isi ha utu snam lada pa ya kini ki propose amendment sya ka state government bat ka state government kapan pai no sya ka district council dak papan lade bo dak cingkili ya ki sibun teli kimat nak tak daw kani ka kam ka sakut no ka ja no de nakaliang ka jongi ngi sautu but ngatara kani ka isi ru ka sautu bangi don lightly ke district council apa ka state ka jongi Garo Hills Jante Hills Khasi Hills kini lightly ke district council ki don laki jongki edi rule but ki haban penkala ya ki edi rule ka jongi hala ijong i jing ya song dorbar hak council ka jongki nakata ka daw ba pinong ba nginyak lelang borok lightly ki district council kalong legally incorrect but kamnong logical hang noru kumpar long ni menta ka Garo Hills Autonomous District Council kala da pass ya ka amendment ini rule ba klayo ru ya ka asen jong governor na ta daw na kaliang ka jongi ni kwa ban pensyai ban kerpat ya ka district council ba nginum dei ban penslam shu ikni ka por larakan ni isi gadi ba perkhat cengai kan dia jadi ibn sautu ba ngin penbiang syua ya kan ni idi rule ka basis pa arpra nomor kumban kerensyai kan ni idi rule ka basis pa arpra kan ka jingkang jo district council kiwi bentak ki bodon pok idi rule kini ki internal subject kata ka ban tung ya ka PAC kini ki internal subject ki badai siapa ka kamera siapa ka yeng hendak ka jingkang kadang lingkerang
te kan dan jingmut ba pin bahai kita ba siapa te kan ni ketika ba lesing ikwa ba dis council kan song thu ba kham tan ma na kami jong CM kan ni kam de sir benongkong la persang ban pen song thu bai kan ni ba nak liang ka jongi ni lawan ra hi ya kan ni ketika benta jong ke idirul kom bakalok kan ni idirul hang ni la tho aka para 120 sap para di ini ibenta kibang ya tho ban delete no but ban bujli no da ini ibenta pada but haka benta ko sis para sap para 3 pada ngila tho ong ni ban delete kini artli ki amendment badan kamba but ki basuk na kalian ka jongi sai benta pada ia ban na kalian jong ka isi lembang ni jing pernah ni kliat ni ki ong bangin bu kita ki expert ki constitutionally expert bangin ya tai bagi start bangin pek kala ADM ang governor wala amendment ka Garo Hills which means it is constitutionally correct nomor governor udah custodian of the constitution of India apa ura asalnya jong ka Garo Hills kemudian it is constitutionally correct kini ki juk isi ki bang hoi ka district council tang na mentajong riulom haka juk or ka benta bra kyong em ngap ya pek bahap ada ngilaan em ban ong ban khangla di udah khar mencabut pi kalau tu ar liang kalau kau keren teka ba warra ka jing sausi pada kanya ni bor tanau nak liang ko jongi ngila kan saya kedar bat ya ka idi rul ba benta ka para ya kan ni rulai keren ki ba bun bang ki kan ni ngim jukran ni kan benta ka ba idi rul ka para maka kai ki idi rul para ke idi rul ko angum no siapa ngutang ubri ubadon hok ban ya kun ni election MDC barkan ni ka idi rul ka para ko angum no uba tang ubri uba la ban tebut ula ban kun ni election MDC tikan nong rem ka jongi ok khang lat ban tebut khila dep khang lupa yu ban mi kun ru om don kam slu ba pin khata ya ka para i jongka idi rul kini kita bentang belum simple ha in a very simple language ila to sai kenar ba nakalian ka jongi ngi kerman ba kanum doncho ka jing penslam but ya kan ga sitting pen pairu si Jantia Hills so CM jongka Jantia Hills Autonomous District Council maka jing kali ka bimenta lada uwi ubre ubadai try ya ka building ka ban arfu mala lada uyo ka jing tip ba ka wei ka kamera kadon ka jing short circuit ka bala ban kemding hatu utau try jong kata building un pa survey so ya boro arpo tu ki kamera war chu hangnu ka dan chu kata ka res safa shna ne un pa shna sha kata kamera ka bala don ka jing tip ba ka don ka jing ma kai kani ka karai ba hapsim nakata nakaliang jongi ka isi ki barim kila ari etikan bangin ngin haple kita expert committee ngin hapet di rule ki babon kala sudile ka por kala pen sateng no ya apa kene isi kam dei ban le ya kene ka kaju ka formula mbak governor mentau la asen wood ars ni la asen jong Garo Hills kala abyang but ka Jantia Hills bar ki di situ kita ban le ko ne sewi bentai bukongsan ba di bang la tho nak le ka jong ya ne ka siti pi bapin wanra e ka jing pen kala bapin ong ba don kam sidol tribe certificate ban ya kibaya kun election ngidi ban kemau tekan kawai kibala ban yo ya ka sidol tribe certificate hari India kidon news pak prapusan ki tribes kibala ban yo ya ka sidol tribe certificate hang ni por India kat ke constitutional order of sidol tribe 1950 teba pin chuong ba don kam tang ka sidol tribe la ban ikun kini news pak prapusan teli ki judgment riu ki badan hari India inshallah qualify lalu piong ba don kam tang yaki don kam ban ai sidul type they ban produce yaki sidul type certificate yaki candidate ki bahap Meghalaya ngide ban klan bahap Meghalaya ngidon lai phone nyau tuli kita ki beri bang ngila itu tum ki sidul tribe tekai ka bang ikwa kani ka amendment ba ni terwa nak leng jongi ba hakane ka idi rules pa arpu pra de ban bujili ba thok secretary yakini ki kinten provided that a person not belonging to the Khasi community shall not be entitled to so vote in the election of the KHDC and the GHDC kabamun ubam dai hi Khasi umla banesim bentah ki election
hak ni KJDC buat ajan TH kini let's say kin kapan scam malang ni ong batang tai schedule time hot kan ira ngi sipor ni kuat ba kan isi kan yo i kam chai ba de kam chai ba 6% ngin pen bhai kan ai om dei tang san 4% ni 40% tengi kemi nanti bat ngin apa nak kalian ke jong ni sibon tili sitting lai ngila presang wan kedua bonsen ngin ai por di district council sipos ni bahkan pendap dengan akam lada akam dong sukum ta le si kanum don suka ji kenduk ngirap sim nok dikibai kilat kelinti ban penbor ka district council ban pendap ikan ni ka kamram ka daiti ka badan kamtam na ka mentak ka jing mentoy jong ki pateng ki banwan lada ka apa expose ni kanum don ka jing simkya kanum don ka jing wan ra ya ka immediate amendment lembaga jing wan ra ya special session about district council na kalian ka jong ngimban si ni ban sim dikibai pada kilat jing ki ban penting kena apa ka ni ka bentang ka